UMLA ke Shnong Dr. Celestine Lingdo lembat ki officer katanat PWD kila leit ban Jurip yak Surok Shnong Saiden kabahap haka projek siang Rong kabakot point hinru pesan keluar tingka da ka jing temu ban penbha ya ka Surok na ka Bynta ka Jingrakhe ya ka Jubilee rupa jong ka Saiden Presbyterian Church ka ban salong ha ubnai rempang jong usnyam arja apusan u Dr. Celestine Lingdo ula pensyai bakani ka Surok kan ai jing mentoi shibun ya ki pat nong Shnong ula ong bakani ka Jingsiang Rong kamdei tang na ka Bynta ka Jingrakhe ya ka Jubilee Henry kan ai Jurip ka bakong san e na ka Bynta ki pat ba ki bayat bayang na ka te ka Surok ha ka jo ka por uni UMLA ula pentip ru ba usumbut menteri rangba ka jela ula pentik na ban pensedang terekam ya kani ka Surok ha ka por balabu bat ki Bynta i bahable thmai ka total length kan poi 1 kilometer tika estimate amount ka ba la penkre na ka Bynta kani ka long kumba ar klur nrupusan lak na ka daw ba ka Jingsiang ka long hatbin ti haswa ba ki work order kini kita ikin mi la ai bor ban sedang no ya kene ka jingtre na ka 1 kilometer ka pamanga ngaong ka Bynta ka badon kam kirki na ka Bynta kene ka Jingsiang en sa shim shwa let's say ar kilometer tam but baro kata ka total 1 kilometer en pendep watla kut ka Jingsiang ru ka jingtre kan beteng ban pendep ya kata ka basa kasngi kerpang